Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam, ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam, ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam, ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la syrphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki païap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki païap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa ki païap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom donbakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrshoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me, ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrshoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan her sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynmang hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synrang ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ïa ka jingim bad ne junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen pathiang ïa kito kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingpyllait na ki khlam, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Come to me, all you that are weary and are carrying heavy burden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Matthew 11:28 to 30. Beloved brothers and sisters, the Lord invites each one of us to come to Him. He invites and He waits for each one of us with an open hands, stretching out His arm, ever ready to welcome, to receive us in His heart. No matter how sinful we are, no matter how weak we are, He does not look on our sinfulness, but He waits for us with an open arms. He waits for our return to Him. His mercy flows upon each and every moment from the Holy Cross, with a desire that the sinners, His children, will turn back to Him and come back to Him. Yes, beloved brothers and sisters, let us trust in His mercy, believe in His mercy, and let us look forward, leaving aside all our sinfulness. Let our weaknesses, let our sinfulness, let our failures be placed at the feet of Jesus. Surrender at the feet of Jesus and place it in the heart of Jesus. And let us freely turn towards Him, run towards Him. He will never fail us. He will receive us with an open heart, believed in His mercy, and trust in His mercy. Lord Jesus, You always wait for us to welcome. You always wait for your children with a longing heart to return to you. Here we are, Lord, turning towards you, raising our hearts to you, Lord Jesus, with all our sinfulness, with all our failures. Receive us, Lord. Come and come to our aid. Come into our life, Lord. Come into our brokenness. Come into our sicknesses. Come into our weakness. Come into our loneliness. Come into our distress. Come into our failures. Come, Lord Jesus, and be with us. Come and heal us. Come and touch us. Come and deliver us. Set us free, Lord, from all the evil powers. Protect us, Lord, with your precious blood. Cleanse us with your precious blood. But let the power of your precious blood that gushed forth from your heart cleanse us from the head to the sole of our feet. Lord Jesus, wash us, sanctify us, and purify us. Lord Jesus, we believed in the power of your word. Psalm 107, verse 20. He sent out his word and healed them and delivered them from all destruction. Lord Jesus, by the power of these anointing words of yours, deliver all the sick and suffering. Those who are suffering from different types of cancer, deliver them, Lord. All those who are suffering from fibroid, heal them, Lord. All those who are suffering from stomach pain, those who are suffering from blood-related sicknesses, bone-related sicknesses, those who are suffering from ulcer, those who are suffering from kidney stone, those suffering from heart problem, those suffering from back pain, those who are suffering from asthma, those who are suffering from tuberculosis, those who are suffering from pneumonia, those who are suffering from rheumatism, all those who are suffering from epilepsy, all those who are suffering spiritually and mentally, Lord Jesus, have mercy upon all those who are suffering with different types of sicknesses unable to diagnose by the doctors. Lord, you know their pain, you know their suffering. Have mercy on them, Lord Jesus. Touch them and heal them at this moment. May your power flow from this sacrament to the anointing power of your holy word, to the anointing power of your holy name, to the power of your holy sacrament, and to the powerful intercession of your beloved Mother. Lord Jesus, may your mighty healing and deliverance flow at this moment upon all the suffering humanity, upon all those who are attending this live chat. Lord Jesus, flow your mercy, flow your blessings, flow your healing, and flow your deliverance upon everyone. Oh Jesus, we ask you mercy, Jesus. Hallelujah, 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 Lord, and I show you, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, and I show you, show you, show you, show you, show you, show you. Hallelujah, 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 Lord, and I show you, show you, show you, show you. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Lord, and I show you, hallelujah, hallelujah, Lord, and I, hallelujah, hallelujah, Lord, and I show you, show you, hallelujah, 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 Lord, and I, hallelujah, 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 Lord, and I show you, show you, hallelujah, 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 Lord, and I show you, show you, show you, show you, show you. Hallelujah, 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 Lord, and I show you, hallelujah, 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 Lord, hallelujah, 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 Lord, hallelujah, Lord, hallelujah, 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 Lord, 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 hallelujah, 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 show you, Jesus, Lord, hallelujah, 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 show you, hallelujah, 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 show you, show you, Jesus, hallelujah, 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 show you, hallelujah, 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 show you, Lord Jesus, bless all the childless couples, bless all the broken families, hallelujah, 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 Lord Jesus, bless all the students, those who are preparing for their exam, those who are writing their exam, Lord Jesus, give them a concentration. Hallelujah. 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 Lord Jesus, bless all the drunkards and the drug addicts. Hallelujah. Lord Jesus, bless all those who are living an immoral life. Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus, bless all the youth addicted with the mobile phone. Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord Jesus, bless all those who are suffering with financial problem. Hallelujah, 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 bless all those who are searching for the job. Hallelujah, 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 hallelujah. Beloved brothers and sisters, once again let us place at the feet of Jesus and let us consecrate into the heart of Jesus all our failures, all our sinfulness, all our weakness, and all that we are, and receive the blessings of the Lord. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.